Ka wei ko Longiing ha Lummawnei ka bala du no elai Khun hak Jingtwa Khyndew hau nei lur mentau snam hak si jan kela yo ban priang ya kasong bisa ka ba hadu riu lak tingka ya katei lawan ban IT ro mali ka thain ba pite so kumi hak kami bo pa chong katei ko Longiing ka kongwan daling milliam umlong bat ba registerli renta thiang na kalyang pa jong i ba yap u registerli renta thiang ul ai khublei ba pa ju songu umali bal sting ya ka jingkit khia ba kum ka Longiing kalamat hak jingsha penjulor ka yeng bat ka Khlad ni Khun ba asnam bat iwe benta idon hapdeng ka jing sumar Leilang jung sia baro jing le sistem jung gi nongkit kam jung ga sinong khamtam e I ba ma gi belap yo inga kum gane kalat khamlat na ka jing perkhat na ka jing pension jung amo bangan le kum noi gi kon gi tim he mata ka jing wara jung ba ya gane da jing tristom le mi ba ya gane ka pat kham duna ka jing perkhat ka jing inga bangala ban pendap ban pinjang ba gi kon gi temu ban taruh dap he dak jing jari selain mar ba ikon ngai dang don preng ga jing stem teng haban le ki bai dawai ki nei ki tai te tang ta hi ya ai khuble ki baro ni seng long kme ki rong ba ki bala ya poi lang ta ne pina ai mun sim nem ya ka yeng ka sem chinga hi bro howe urang ba snong maulai thlong ba tli lang milliam umlong la portu ki kam u mali bul ai khublei bat lopan pa ju songu halo kani ka kam ka bakhrau bula le nak benta kani ka Longiing Mani ko po kam ta ka ba ngitik wan nei ka benta ka ba kong san hei ka ba kum ka yeng kala asnan ban solve problem ka de ka jingdon ML ni po ta ka ba le selang ba ka jing trestom jing I ba hani ko po ta paro ke kalong sia ka ban wiang snan oh wala kiladon apa yang jing si nam ta ka jing du ni kon jongki ki ba ila Khlad no rei kawan pak sakwe ka ngan perkhat kumno ngan yo ban te pat ya ka yeng ka siam hano ngan syong ngan sa kumno ngan penthi pendam ni ki kon kitai rei ling ba kani ka kum kani ka program ta sngai ka ba MLA chungi don ni pom ta kanun ka chingwan si im ta kalong pan soft ni program ha ka ba ki ching susi ching slide ching lang kumno bangan wanra apat ya kalong ya ka yeng ka siam ka babet biang ngan yo ban syong man sa penthi pendam kham tam kon kitay chung I viên na pedang chung I mentai padan ha pedang kap ka lawan ong noi dang don pedang system ha ba ani ka chat chung I siling ka ba ha por ba cham to le ma si ban perki nei da ka chung sumas po mau plang mentai la perki nei impala pat ban yai ban yang kum kalom ta dang don kam chung sumas ha bakran ha ka jelang omali le thu ba sau lak tingka ka te ka pisa ka de ka bailuk san na ka benta I Khun I bala Khlad no ha ka te ka jingja ka ba silak tingka na ka benta ban snai yeng bat nyup san hajar tingka pan ka skim ka bala mang kerpang da ka meli skim kuman chupen ka mau ka Longiing jung ka kongwan dalin an umlong kalamat ik jingja tua Khyndew ha ka apsau trek nailur arajar arpho na ka jingchur pal uslaba na ka ni ka jingtwa ki laingut ki Khun ki laman sau bat ibarit du I ya I lang I lapoi hostel henry la Khlad no pat hadin katu ka nisngi don spa don pho don lak don potit don kurur don ibrahim ka jingim ka kham kong san rei fisong thu akum kata kapor ada nakalian jingi laban bat ni bat ada ka sarkar ka laban bat ni bat rei baro hi ka lopak hi jong blai de nakalian jong pa ji kemi mo ngomeng sok men blai petkan ni pi pidiang ni ka bar pum ka lok mata dengan scam blai huna kerku nam tagi kun di jong pi lakan ni kong ngondalin do sing ong kum noi lang ngopai si ko we kon ro sistem ong to blai chak hui pin dor kan khaban yo en yo ya ba yo ko yo kya sai sien ba ni scam da jirap no sarkar ni saulak tingka nakalian ka yeng sa yo ka ban sumari khon sai sien yo jing ko jing kya do ka benda ka baar nali ka saulak ka ni ban nakaling jong yang sem ka yo mentak ka bala yo la pu ka account jong ki kanan pesa ba silak tam ba de ba sarkar sa anam da masna yeng silak tingka no masna ka yeng tin lor jong kata pa de kan don sa ka emirates scheme ka ba nyaw pusan hajar tingka ani ka emirates nyup san hajar tingka ka de nam ta masna yeng ada ka jar khat ba ka sarkar ka sya bu khambon ru ngla ko ambu khambon kam sya nyaw pusan hajar ka de ka maksimum ka ban nakaling jongi ngilaban ai ka long yaki pai ba ki baduk hang ni ka wan keteng ki baduk hang ni ka wan keteng jog ki PPL ki baduk ki laban yo anu emle nyup san hajar ban sna yeng di pisu tu nyup san hajar sa yeng ka dum din rei kalau bendau emle bandon mentalak ada ka sort mensyua ki por mensyua ka sarkar ka syong ka ayo umli arlak lailak mas na yeng mata pa de ka sarkar ka ong ya yang emle nakle SP a nyup san hajar
nakaliang trayeng pada kini pendak dengan sko bagan soka kal asilak silak tang masa enam sayeng nyuksan aja nakaliang jonga baka benta basa pada nakaliang kayeng mah nakaliang jonga yeng pada kalau kesa pendap nak benta banyo ya kayeng ka pabiang pabin deto kum nom ikhwat nakaliang jonga hi ka ndorkat berkipan ba